ka ïing ka bym plie ka plie ba un wan u paidbah kat ba mon. U ksew ba pyllait teh noh ïa u pynthut ïa u paidbah. Hynrei la dep ka election, la lait miet u tñiang pyrshit la kut ka jingïakynduh nongmihkhmat. Ko ki paidbah, ngi wan kum ka seng kaba don ïa ka jingkitkhlieh ban pynshai ïa phi ki paidbah ban ïathuh ruh ba kane ka seng ka mih namar kumno ban saiñdur thymmai ïa ka lashai ka lashisngi. Kumba i Doctor Ricky mynne i la pynpaw, ka jingmih jong ka Voice of the People Party kam dei ka jingjar ryngkat, hynrei ka dei ka saiñdur ka jong U Blei. Namar ha ngi ka politics kam dei ka kam thok, ka kam shukor, ka kam pynbieit paidbah, ka kam ïalam bakla ïa u paidbah. Ka dei ka kam kaba kyntang, ka dei ka saiñdur kaba U Blei u la buh ba kan don ka synshar ka khadar hapdeng u khun bynriew. Ngi kwah ban pynim ïa kata ka nongrim Blei ha ka politics ka jong ngi. Ngi kwah ban pynkhlaiñ ïa kata ka nongrim Blei ha ka politics ka jong ngi. Shah ïa nga ba ngan sot shi dkhot na ka Baibl, wat lada don na pdeng jong phi ki bym long Khristan, hynrei kane ka dei kaba U Blei uba ma nga ma phi ngi shakri. Namar ngi ngi long ka jaitbynriew kaba mane Blei, ka jaitbynriew kaba tip briew tip Blei. Ym don na pdeng ka jaitbynriew ka jong ngi u Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, u Maram, u Lyngngam, u ban ngeit ba ngi shu mih hi, ngi shu long hi khlem pynlong U Blei. Baroh ngi ngeit ba ngi dei ki jingthaw kiba kordor ki jong U Blei. Lada ngi tangait katno katno, o, ngi tip ban burom ïa U Blei, ngi don hapoh ka dohnud ïa ka jingtieng Blei. O, shuwa ba ngin ïap te ngi kwah ban ïasuk bad U Blei da long kumno kumno, khnang ba ngan leit suk sha kata kawei pat ka pyrthei kaba U Blei u la pynkhreh ïa nga bad ïa phi. Namar kata ka daw ka don ka nongrim Blei kaba ngi kwah ban pynsngew. U Blei uba la thaw ïa kane ka pyrthei, ba uba la pynlong ïa kiei kiei baroh kiba ngi lah ban ïohi bad kiba ngim lah ban ïohi ki khmat ka jong ngi. U la buh beit ruh ïa kata ka synshar ka khadar ba kan dei ban long kaba beit kaba biang hapdeng u khun bynriew. Namar kata ka daw ha ka kitab Deuteronomi ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 19, 20, ngi lah ban ïa pule lang ïa kane ka bynta. Hangto phin sngewthuh ba U Blei u la maham ïa ki nongsynshar jong kita kiwei pat ki jaitbynriew, ki jaitbynriew Israel, lyngba uta u nongïathuhlypa, lyngba uta u nongïalam jong ki u Moses, u ong kumno, me wat pynkynriang ïa ka jingbishar. Haba me shong ban bishar, lada wan ban ud mano mano ha ka khet ka jong me, lada ki wan ki briew na ka hima ka jong me, mem dei ban pynkynriang ïa ka jingbishar. Lada wan ba duk bad uba riewspah, lada wan ba stad bad uba duna jingstad, lada wan ba khlaiñ bad uba tlot, mem dei ban pynkynriang ïa ka jingbishar. Kata kein ka dei kaba U Blei u kwah. Nangta u ong me wan ïew shiliang khmat. Kumjuh mem lah ban ïew shiliang khmat, me wat bamsap, naba kaba bamsap ka pynmatlah noh ïa ka khmat jong kiba stad, ka pynkylla dor ïa ka ktien jong kiba hok. Tang ïa ka hok bad ïa ka hok men shakri. Ka dei kata kein ka nongrim Blei kaba ngi kum ka Voice of the People Party ngi buh thong ban wanrah ïa kaba kum kata ka synshar ka khadar nangne shakhmat, lada ki paidbah ki ailad ïa ka Voice of the People ban synshar ïa kane ka ri. Ngan ong kan wan ka jingshngaiñ, kane ka jingtieng, ka jingsmih, ka jingartatien jong ki briew kan jah, kane ka jingkyrduh kan jah, kan wan ka jingim kaba pop kaba